Shi sngi hadien ba ka seng ki kali kamai na Meghalaya ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ka rai ban pyrkhing ïa ki kali kamai na Assam ban leit pynhap briew sha ki jaka jngohkai ha kylleng ka jylla. Mynta ka sngi ruh ka 17 tarik u Nailohajrabsan ka seng ki kali kamai na Assam ka Motor Paribahan Sewa Karmi Sanmilita Manch Assam ka la pynbna da ka jingïakhih bymphut naduh ka 18 tarik, kata naduh lashai ka sngi, ban khang ïa ki kali kamai na Meghalaya ban kit briew na Assam. Shi bynta halor kane mynta ka sngi ruh ki kali kamai na Meghalaya ki la shah beh na Guwahati kiba thmu ban leit shaw ïa ki briew. Na ka liang ka Tour Operator Association of Meghalaya, TOAM, ka la sngewkhia jur halor kane ka jingïakhih namar ba ka ktah ïa ka kam jngohkai ha Meghalaya bad ruh kan ktah ïa ka ïoh ka kot bad ka ïoh kam ïoh jam ki samla. U nongïalam ka TOAM u Bah Banlumlang Blah u la kyntu ïa ka synjuk ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ba kin puson bha halor kane ka rai bad ban thaw ïa ki wad ki lynti ban lah ban poi sha ka thong ban ym ktah ïa kiwei. Bad na ka liang ka TOAM ka kloi ban ïatreilang na bynta ka jingmyntoi lang. U la kyntu ruh ïa ki nongïalam na Assam ba kin ym pat shim ïa ka sienjam ban khanglad ïa ki kali kamai na Meghalaya, hynrei ban ïa pynbeit ïa ki jingeh na baroh arliang. Ngi wan hangne na ka liang jong ka Tour Operators Association of Meghalaya. Ma nga ba kum president bad vice president bad hangne bad treasurer jong ngi, ngi don ngi mut hangne na ka liang ka association, ki nongkitkam ka association bad kiwei kiwei ruh ki bynta ki member jong ka association jong ngi da ka jingkhia mynsiem halor ki jingjia kiba la jia mynhynnin ka sngi bad mynta ka sngi, ha kaba ngi ïohi ïa ka jingpynsangeh ïa ki kali kiba wan nabar kiba kit ïa ki tourist jong ngi kiba wan sha ka state jong ngi bad ka jing, lehse, ha ka liang jong kito ki nongpynsangeh bad ha ka liang kito ka association kaba ngi khot AKMTTA, ki sngew ba ki lehse ki la don ki jingeh kiba ki shem ma ki ha ka jingtreikam ka jong ki kaba ki sngew ba dei ba lehse da kaba pynsangeh ïa ki kali kiba nabar, lehse kan lah ban ai kham jingïarap ïa ki ba kin nang lah ban ïoh bun ki tourist ba kin kit ha ki. Hynrei kaei ba jia ha kane ba ngi mynta hi ka ïew kaba sniew kane tai ka ïew ka tourism ruh ka don bun ki challenge ha kane ka kam jngohkai pyrthei kaba mynta kum ba ngi face ha kane ki khyndiat sngi kiba ngi la shem. Te nga tharai ki sngew ba kum na ka liang kum ki Tour Operator Association ngi kum ki tour operator kiba ïalam ïa ki kai jngohkai ki tourist ha ka state ka jong ngi bad kiwei ki state, ngi sngew ba kane ka na ka liang jong ka Tourist Taxi Association ka AKU ba ki la ba ka jingpynsangeh jong ki lehse kam dei kata ka rukom kaba ïadei ne kaban ai ka jingmyntoi ïa ki briew ki jong ngi. Lehse ki sngew ba ka jingpynsangeh ïa kine kali nabar bad ka jingkit noh ïa ki tourist ha ki kali jong ngi ka lah ban ïarap ïa ki. Lehse kata ka lah ka long ha ka kum ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Tang ba ngin ong phi ba lada ngi lah ban leh kiei baroh khoit lehse da ka jingïashong da ka jingïasngewthuh lang, ki don ki bun ki lad ki lynti kiba lah ban ïarap lehse ïa ki briew ki jong ngi ba kin ïoh kham ïoh ki kamai kajih lyngba ki jingwan jngohkai jong ki briew da kaba kham pyndonkam ïa kita ki rukom kiba pynthut ïa ka leit ka wan khamtam ïa jong ki nongjngohkai ka pyrthei. Ha kane ka por ngi kum ka seng Tour Operator Association ngi ïohi ba kiei kiba jia ka lehse ka lah ban long kaban pynktah shibun eh ïa ka ïoh kot ka jong ngi, kaban ktah shibun eh ka jingwan tourist ha ka state jong ngi bad khamtam ha kane ka por kaba ngi shem ba ka don bun ki tourist lehse ki la lah ban leit sha kiwei ki jaka kiba i compete bad ngi mo, kiba pyrshang ruh ban tan ïa ki tourist ba wan sha ngi sha ki jaka ki jong ki. Te kane ka lah ban long ka lad ïa kiwei wei pat ba kin lah ban knieh noh khyndiat na ka bhah jong ki tourist kiba dei ban wan sha ngi, kin lah ban knieh sha jaka jong ki bad kane ka jingknieh jong ki ka lah lehse ka lah ban ktah pat ïa ngi wei pa wei ha kane ka ri ka shnong jong ngi kaba ngim ïoh shuh kita ki nongjngohkai pyrthei kum ba ngi khmih lynti. Namar ha kane ka por ngi ïohi ba bun na pdeng ki jong ngi ki briew jong ngi ki la sdang trei kane ka kam ha kam tourism, ki la long kiba la don, kiba la seng ïa ki hotel, kiba la seng ïa ki homestay, kiba la seng ïa ki guest houses, la seng bun. Ki don ruh bun kiba la nang seng kali, ki la bun kiei kiei. Te lehse ban shu leh kiei kiei baroh da kaba kham pyrkhat tnga, lehse kan kylla ban ktah shibun ïa kiei kiba ha kata ka por ngin ym lah shuh ban khlieh khlieh bad kan long kaba eh ba ngin ïaid shakhmat ïa kane ka kam tourism jong ngi. Te ha kane ka por ngi appeal ïa ki, ngi long kiba kloi ruh ba ngin ïarap ïa ki lada don kiei kiei baroh. Lehse na ka liang jong ngi ngi kwah ban kren lang bad kita kiwei na ka liang ka Assam, lane sha ka liang sorkar. Wan sha ngi, ïa pynlong jingmut lang bad ngi, ngi ruh kum kita kiba ïatrei lang ha kajuh ka kam, namar ka kam jngohkai pyrthei ha kane ka state ka jong ngi, ngi lah ban ai buit ai ei, kumno ba ngi lah ban ïatrei lang ba ngin kiew shaphrang, ba ngin nang lah ban ïaid shakhmat ba ngin ym duh nong ha kane ka kam ka tourism ka jong ngi. Ngi pan, ngi kyrpad ba ha kane ka por.